Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ka jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ka guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, Western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pynslem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Ka Myntri ka Sorkar Pdeng ba dei peit ïa ki nongthied nongpet ka bam bad ka tnat sam marbam bad kiwei kiwei, ka Nimuben J Bambhania, ka la wan ban jngoh ïa ka Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 18 tarik u Rymphang ban bishar bniah ïa ki kam pynroi bapher bapher kiba la shim na ka bynta ka Ri Bhoi District bad ki block, kumjuh ruh ban pynleit jingmut ha ka jingtreikam ba kongsan jong ki phra tylli ki dak kum ka koit ka khiah bad ka jingbam, ka pule puthi, ka rep ka riang, ki marpoh khyndew, ka jingpynrung ïa ka pisa tyngka bad ka jingpynrung ïa ki kam pynroi ha ki kam pynroi ha ki shnong bapher bapher jong ka Ri Bhoi District. Ka jingleit jngoh jong ka ka la sdang da ka jingïalang bishar bniah halor ka Aspirational District Program kaba la pynlong ha ophis treikam jong ka Conference Hall DC Nongpoh, hapdeng ka jingïadon lang u Commissioner and Secretary ka tnat pynbiang marbam mardih u Shri Pravin Bhakta IAS, u Deputy Commissioner u Shri Abhilash Prite Baranwal, ka Shrimati Jagriti Rohit Singla, ka Kong V K Soh IAS ka Assistant. Ha kane ka jingïalang u Commissioner Shri R Brahma MCS, ADC cum Project Director DRDA, Shrimati B L Pakyntein MCS, ADC, Shri M B Tongper MCS, ADC, ki EAC bad ki heh district na ki department bapher bapher bad kiwei kiwei. Ha ka jingïalang bishar bniah ki jingpyni halor ka jingïaid ki kam ba la leh halor ki dak ba kongsan bapher bapher ba la pyntrei hapoh ka Aspirational District Program ba la pynshai lyngkot da u Deputy Commissioner. Ha ka jingkren ka la pynpaw ba ka sngewkmen shibun eh ïa ka jingshem jong ka jingwan ba nyngkong jong ka sha ka district. Ka la pynpaw ïa ka jingkmen ïa ki kam ba la leh ha ka district bad ka la kubur ïa ka bynta jong ka sorkar pdeng hapoh ka jingïalam u Narendra Modi ha kaba pynïaid ïa ka jingkiew jong ka ri India. Ka Myntri ka sorkar pdeng ka la ban jur ruh ïa ka jingdonkam jong ka jingïatreilang bad ka jingshakri ban aiti lut na baroh ki bynta ban ïoh ïa ka roi ka par bad ka jingkiew shaphrang. Nalor kata, ka Myntri ka sorkar pdeng ka la ïaid shakhmat ban leit jngoh ïa ka Narang Sub Center bad ka ïew Lebai ha Dulongnar, Pineapple Processing Unit ha Umdihar, ka MGNREGA Erpakon bad ka JJM Scheme ha ka shnong Kwinaiñ. नीति आयोग पहले planning commission था, तो उन्होंने फंड देके मार्केट एस्टैब्लिश कराया था। अच्छा। अभी ये फंड डिसकंटिन्यू हो गया है, पर ये लोकल अथॉरिटी जो है, जिनको ये शॉप अलॉट की गई थी, वो खुद चला रहे हैं। अच्छा। तो यहाँ पे टूरिस्ट काफी लोग जैसे चीजें खरीदते हैं। यही तो हमारे land. Self help group ने बनाया है। और हम SHG member हैं। SHG member. और यहाँ SHG member का पाँच ग्रुप है। यहाँ ये पाँच ग्रुप से एक, नहीं, अलग अलग, अलग अलग। अभी यहाँ 15 स्मॉल, कोई कोई बच्चा बीमार है, बच्चा यहाँ सब लोग हैं। और ये self help group है। हाँ, self help group. और VO, हम लोग का VO लावे। ये लोग में मुझे अभी अप्लाई किया हुआ है। मैम, वो हाँ, बहुत अच्छा है यार। ऑर्गेनिक है। नहीं, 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 नहीं। जयंतिया हिल्स का होता है। जिसको होता है वो दिलाना मुझे। हाँ, ये यहाँ यहाँ पर you can take this one. नहीं, आप ये रखो, आप सब रखो। मैडम, देखिए, हम लोग को खरीदना है। ये मेघालय का वो जिंजर नहीं आपका अच्छा होता है। जिंजर कहाँ से खरीदे? प्लीज रख लीजिए, हमारा डिपार्टमेंट से। नहीं, इससे खराब तो नहीं होगा ना? ये हमारा हल्दी है। मैम, आपको भी जिंजर पसंद है, हमारे जिंजर का टेस्ट अच्छा होगा। Choose the best one. आप दो पैक दे दें मैम के लिए। सर ले लेंगे, सर को मैं बोलूँगी। नहीं, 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 आपको नहीं। Means how many days? Five, five. How many days after you will eat this one? कुछ नहीं लेना है, कब, कब आप खाएंगे? जैसे 5 दिन, 5, 7 दिन बाद। अच्छा, five. Ma'am, ये बस्ती के गाँवबुढ़ा? Headman. Headman, जी मैम। हमको तो गुजराती आती है। गुजरात के लोग। हमारे ब्लॉक में 5807, तो 5000, यहाँ 20 बने हुए हैं ना? 20, हाँ जी मैम, ये है एक। यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ। जी। आइए मैम। 30,000 रुपये। जी, तीन इंस्टॉलमेंट में। मैम, कोई कोई अपने पैसे भी लगाते हैं। यहाँ आ जाओ। अली। अली। हाँ, यहाँ। आप आ जाओ। आ जाओ, आ जाओ। That is the plan of estimate. RCC उसको ढलाई कहते हैं मैम, अगर उसको ढलाई कहते हैं। 1,30,000 से बन जाता है? नहीं बन जाता है। बन जाता है ना, क्योंकि तो इनके हमारा सरकार का क्या, वो ग्रांट, एक बेनिफिशियरी के लिए 1,30,000 मैम, और बहुत सारे लोग अपने पैसे भी, मतलब, जी मैम, जी मैम। तो इसको बढ़ाया हुआ है मैम, पहले 1 लाख 20 लेते थे। हमारा अपना बेनिफिशियरीज के लिए कोई दिक्कत नहीं है मैम, वो थोड़ा पैसा अपने से लगा देते हैं। जहाँ जहाँ पे बेचारे अगर परेशान हो गए कि मान लीजिए थोड़ा उनके पास फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स आ गया, तो विलेज भी मदद कर देता है। बनाना भी, ये आवास बनाना चाहिए।